Parlok aling ini sangap ya ki kubor na ki tup jing tip tela da pimpat subscribe ya ni ka channel subhaban subscribe kenapa pindu bio ya ki kubor ki bantang wan ha ba im ka tin im ka jaj ban riu jur ka jing dawa ban yo jing itu ka tin kasi hadalhi jar ngai ka liang persya kan tup ka WPP ki kubor ha ka artarik risau ki lai tu ha kini ki arsngi balalek no kanong ba dalhi kala sawa da ka sur jing dawa ban ai jing itu no ya ka tin kasi kum ka official language hapo ka kernet ka bapra jong ka riti sanchar ha kari bat bun kiseng san perthai kiseng bhalang bat ki riu shimet ki layateli ka wei ban pen pau ya ka jing snau khia ha ka jing ye shong ka lai mangor ha jantar mantar ka balong ha ka sngi ublei balei ki sim khia namar ki snau thu shai ba haba im ka tin im ka jaj ban riu han rei ke ai ka ba pen kandit ya ki pai ba pat ban yu i ba om sam lai i serniu satya ya ki seng san perthai kaliang persya kham tam ka voice of the people party WPP ka ba jukran i jaj ban riu na ki ren san ba pher bakin ai jingker san leng ba ki lat pathai khbor wat lakim la ban ya don lang ban ya song klain mengor lang hanong ba del hiru ya kan ye ka jing ya song klain mengor la penlong da ka Khasi Outdoor Society KAS bat la ya simbenta da ki menteri sarkar bakan thup ya kanong ya lam ke NPP ka Dr. Amparin Lengdo menteri kam jongo kai bat working president ka UDP ba pol Lengdo u president ka UDP bat lampang barim ba met ba Lengdo MLA Rinikton Lengdo tongkhar bat kiwe kane ka jingi khi ka layo iru ya bun ngut kiriu san percay bakan thup ya menteri barim bat nong yelam ke NPP ba Hamlet Son Doling bat ba Samlin Malngiang ki balawan ai jingkerchan ba puraya kani ke jingdawa ya ka kenhun na ka Khasi Hill Autonomous District Council KHADC layalam da u chairman ba lampang bla nalor kiwe ki MDC Henry omdon uweiru unong yelam na ka WPP HSPDP bat BJP ban ye don lang ha ka ne ke jing ye khi ban yo jing itu ya ka tin khasi ha ka kernit bapra namar kidang ye bun kam ban pen kre ya ka election MDC hari lum khasi bat jantia om sem layo iru ya ki wei kinong ye lam kaliang persya ba kan thup ya unong ye lam kaliang persya bat UMLA ka Congress ba Runi V Lengdo lembat unong ye lam ka AITC ba Charles Pengrom la ban kdeu ba ka jing dawa ban penrung no ya ka tin khasi ha ka kernit bapra ka dei ka balas dang nadu ki south post nem bala lek no ya ka bala lam khmat da Khasi Outdoor Society ha ka ne ka jing ye khi balong manta ha ka sngi sa jan bat sngi ublei ki nong yelam jong ki seng phalang ba pher ru ki lawan ye simbenta ban pen pau ya ka jing kersan ya ka ne ka jing dawa kini ki nong yelam ki kan thup jong ka seng Khasi Student Union KSU Federation of Khasi Jantia Angaro People FKJGP Hinyau Trap Youth Council HYC Jantia Student Union JSU bat baro kini kiseng kilaya parta ya ke kentin im ka ketin im ka jaj benriu ka basawa jam ha jantar mantar uba ken pham sing sim nong yelam ka KAS ula banjur halor ke jingdon kam ban penlong no da ka mass movement knang ba kani ka jingdawa ka balas lemba kan urlong bat saiso no ka KSA shuwa kani kala penlong ya ka national seminar halor ka tin khasi ka tho katar bat ka culture hadelhi uba kan pham ulong ba ka jingthmu jong kani ka national seminar kalong ban pen klan ya ka jingdawa jongki bat ban pen i hakmat ya ka sarkar pedeng ya ka jingdon kam kerki bat jing simkhia ha ka ban itu no ya ka tin khasi haba banjur ya ka ju kaman ka menteri sarkar ka Dr. Amparin Lengdo kala kentu ya baro ban yasnok tilang kala banjur halor ka jingdon kam ba baro ki sengsan perthai kinyami renti klem ka jingle politics bat ban ya trilang kum ka wei ka bor ha ka ban tenru ya ka ne ka jingdawa ba kan saiso no ngidon kam ban phai khmat no sa ki jing ye lumpat ba la biang ki jing ye kren hayeng dorbar khnang bangin la ban pen i sha ka sarkar India
bahkan itu ya kaktian kasih kadai ke ba ka jingpo sniu ka balas lem jong ki pai ba ka laong ka kong amparin ka laong baki sorkar jela ken thup ya ka ba menta bat ki bala lai no ila shim shibun ki sin jam ban la ban pen urlong ya ka ne ka jingpo sniu henry ngimpat yo i setia bahkan sai so ka laong ka menteri ka la pentim ba kaktian kasih kadai ka wei na ki lai pu prateli ki tien ki baladon ha ka thup ban ai jing itu no da ka sorkar India ha ka jingpan kela ya ki karnet bapra kariti sensyar kari kublai shibun ngin sai sempat ha ki we ki kubor